Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Da ki phew hajar u paidbah ka Umsning constituency ki la leit sakhi ka sur ïalap jong u Bah Ardent Miller Basaiawmoit bad ka jingpynshai ïa ka mat jong ka seng Voice People Party kaba ïakhun ïa ka jingdonkam jong u paidbah ba u ïakynduh. Ïa ka jingïalang ka VPP la pynlong ha Ïew Umsning mynha ka 17 tarik u Jylliew. Ha ka jingïalap ïa ki mat jong u paidbah ba ïakynduh ka long ka reservation policy, ka bamsap bampong, ka thungkam ïa ki chairman, ïa ki MLA ba rem election. Ha ka jingïakren jong u Bah Ardent sha ki paidbah Umsning constituency ïa ka seng VPP kam don jingktah wat ïa ka jingim jong u shimet. Bun ki seng saiñ pyrthei kiba don ha liang synshar bad kiba don ha liang pyrshah ki ïaleh ban pynduh pyndam hynrei kim lah. U Bah Ardent Miller Basaiawmoit u kynthah ruh ïa ka sorkar jylla ba kam lah ban pynbeit ïa ki jingeh jong u paidbah kum ka jingri masi bad ka jingkhang ïa ki masi ban shoh doh namar ba don jingpang. Kam pat kut. Mynta ngi hap ban ar, ngi hap ban ai ka bor ïa ka sorkar. Ka la buh ïa kata ka search committee lane ka committee ban wad ïa kita ki riewshemphang. Ngi la pynsngew ba ngin ai jingthoh shen sha ka sorkar ba ka dei ban pynkloi ban ïoh ïa kita ki riewshemphang. Khnang ba kata ka committee kan sdang trei kam noh. Namar ki don shibun sha kiwei pat ki kam kiba ngi dei ban leh ha kine ki 5 snem. Ym dei tang kata ka reservation policy. Ynda kata ka committee kaba don ïa ki riewshemphang ka la pyntlun ïa ki kam, ngin hap ban shim sha kiwei pat ki mat kiba ktah ïa ngi kum ka jaitbynriew bad ka jylla. Ba ngi la dep ong ba ka mat kaba ar kaba ngin hap ban ïeng rangbah sa shisien ka dei pyrshah ïa ka bamsap bad ïa ka bamduh. Kata ka dei sa kawei pat ka mat kaba ngin ïakhun pyrshah. Haba ngi ong kumta teng teng la sngew ba dei tang ka VPP kaban shu ïakhun pyrshah beit ïa ka sorkar. Hynrei to tip ko ki paidbah, ngi ngin ïeng ban ïakhun pyrshah ïa ki kam bamsap, ki kam bamduh, ki kam leh bor jong ka sorkar. Kynmaw ngi hap ban ïaleh pyrshah ïa ka sorkar. Hynrei don ruh mynta kiba la ïeng, kiba la kut jingmut ban ïaleh pyrshah ïa ka Voice of the People Party. Kiba la kut jingmut ban ïaleh pyrshah ïa ka Voice of the People Party. Namar ki ym long ban shu sngap kumne. Donkam namar kata ka daw ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah. Ngin pynwit nyngkong shuwa ïa utei u leader jong ka Voice of the People Party. Ngin pynartatien hapdeng u paidbah ïa u Bah Ardent, ba ki paidbah kin ym ïa sngap than ïa u Bah Ardent, shu Bah Ardent, shi Bah Ardent kat sha ba leit. La sngewthait sa ban sngap. Namar balei ki la sngewthuh ba lada ka Voice of the People Party ka poi sha ka thong kaba ka kabu ban pynkhuid ïa kane ka jylla ka jong ngi, ban pynim pat, ban pynbha pat, ban pynkylla dur ïa ka jylla, kito kiba la ïoh jingmyntoi ban kjit ïa ka spah jong ka ri da ka lynti bymhok kin duh nong. Namar kata ka daw ngin hap ban pynsniew dur ïa kane ka Voice of the People Party. O, nga la shah siat bun ki khnam ha ka jingïaid lynti ka jong nga. Don kiba sngew ba uta u khnam u la rung ha u klong snam jong u Bah Ardent. Hynrei ngan ong ïa phi, tang ha ka snieh doh jong nga ruh um pat sam. Tang ha ka snieh doh jong nga ruh um pat sam. Namar balei? Kim dei kita ki khnam kiba nep. Kim dei kita ki khnam, kita ki jingkren, ki jingpynthame kiba shisha. Ha kine ki sngi nga la rkhie ïa ler ïa ang. Haba la pynpoi ha ka WhatsApp ka jong nga ïa kawei kaba ka dur kaba ki la sam paidbah hadien ka jingïalang ha Sohiong. Bluit ki ong hana. Te ka rukom ai heading kaba sngewsih. Bluit. Te sngewbha ba mih u ksuid kynsha ïa u Bah Ardent. Bluit mih ka kali Fortuner ba ñiah hi u Bah Ardent. Ar ki ïa Blei. Nangno u ïoh pisa ki ong. Haba ha ka por u thep kyrteng u pyni ba um don pisa. Ngan ïathuh ïa phi, ngam sngewpher haba mih ki jingkynthoh kumta. Na kata ka daw nga ong kam ngam wat tang ka snieh doh. Nga sngewtynnat lada ki paidbah ki tohkit, ki sei madan ïa ka jingim ka jong ngi, ïa ka jingdon jingem ka jong ngi, ïa ka jingkiew spah ka jong ngi. Nga sngewtynnat. Nga sngewtynnat. nongtrei paidbah, u paidbah u donkam ban tip. Dei kein ban lyngngoh kumno Bah Ardent u la sei Fortuner. Hynrei ngan ong ïa phi, ka dang kham rem dor ka Scorpio thymmai ban ïa kato ka Fortuner jong nga. Kam dei ka Fortuner thymmai kaba nga thied 40, 50 lak kumba la thoh ha kato ka jingpynsaphriang. Bad ka thied ka lei rem, bad ka thied da ka ram. Lada nga la long MLA 10 snem bad mynta 5 snem, ngam nang tang ban wad ram ban thied ïa ka kali ba nga donkam te, ngan ïaid da ka Wolverine. Hynrei kam dei. Tang kawei kaba nga kwah ban ong. Lane ki seng riewlum kiba lah ban pynurlong lane ban pynïoh ïa ka jingthrang bad ïa ka jingangnud jong u trai muluk u trai jaka. Kam dei ka Congress, kam dei ka BJP, kam dei ka NPP, kine ki seng ri thor, dei ma ngi ki seng trai ri. Na kata ka daw nga la jied ban don ha ka UDP. Nga la dep ban batai, ngan ym batai shuh mynta balei nga la mih. Nga la rung sa ka HSPDP. Nga la mih, ngan ym batai, phi la tip bun sien nga la batai. Bad balei ngi la rai ban seng ïa kane? Dei hangne phi ïohi ïa ka jingïapher jong ka seng trai ri kaba paka, kaba shisha, kaba ïeng na ka bynta ka bit ka biang jong u trai muluk u trai jaka. Ha ngi ka Voice of the People Party kaba nyngkong eh ka long ba ngin ïakren ïa kita ki jaitbynriew lane ki tribe kiba shong ha kane ka jylla Meghalaya. Kumba ngi tip don ar kita ki tribe hangne, ki Khasi bad ki Garo. Kaba shim ïa kata ka 80% ka bhah kaba ngi donkam ban ïasngewthuh para ngi. Ïa kiwei ngi la kynthup te ba ngi ailad ïa ki lyngba kata ka 20%. Hynrei kiwei ki seng na ri thor ki ym nud ban kren shuwa ïa ka hok ka jong ngi. Na kata ka daw ki la kren, ki la kren kyllaiñ. Ki la kren kyllaiñ. O, kaba pynlyngngoh shuh shuh ïa nga ka long ka jingkren ka jong u MLA jong Umsning ban pyni ba ngi la dep pan lypa te ma ngi ka bhah jong ngi Garo. Haei ngi ïeng ka nongrim kum ki nongïalam. Ngim kwah ban leh beiñ ïa kiwei. Hynrei ngin ïada ïa ka hok ka jong ngi. U Khasi um don da kawei pat ka jaka lait na kane ka ri ka ri ka jong ngi. Lada u Bihari uba shong ha kane ka jylla u shem jingeh u dang leit phai sha Bihar. Lada u Punjabi u shem jingeh u dang leit phai sha Punjab, sha Punjab. Lada ha la ka jong ka ri ngim ïoh ïa ka hok kaba ngi dei ban ïoh, shano pat ngin ïoh? O, wat sngew mo ban ong, o, namar teng teng ka rukom nongkhristan ka jong ngi ruh. Kane ka kam bishni da ngi kren ïa ka hok la jong em. Kam dei ka pop. Kine kiba ri ba sei khem dud. Ka jingbam kaba rem. Ka por kaba dawa, nga la ri nga sngewthuh haduh katno ka ktah. Mynta bun ba tieng ban dih dud namar ka sorkar ka la pyntieng. La kumba la pang khlam lut ki masi, don ki masi kiba bha. Ha jingshisha ka la dei ban peit bad kumno ban ong ban ai jingkyrshan. Wat da ka RTI, lada na phi sngew ba nga la leh to ai FIR ïa nga. Namar ka don ka aiñ kaban pynshitom ïa kiba bamsap. Tangba ka don ruh ka aiñ pat kaban pynshitom ïa kiba shu kynnoh khlem nongrim. Lada kita kiba kwah tip haduh katta katta ki dei sha ki khun dap shynrang, ïa da ka lynti jong ka aiñ. Ba ka pyrthei kan tip, la nga thied ïa kata ka kali rem, ka kali rim da ka pisa tuh lane da kaba nga thok nangno nangno. Nga challenge ïa kane kum uta u shakri paidbah. Hynrei lada phi la kloi ban sei madan ïa ki jingdon jingem ki jong u Bah Ardent, sei lem ïa kita ki nongïalam jong phi ruh kein. Dei ne em dei? Sei lem ïa kita ki nongïalam jong phi. Katno tylli ki ïing ki don. Ban wad kham bniah ruh ïa nga. Khnang ba u paidbah ha ka ri un ïa shai. Namar ngam kwah ban ong ba ngi leh ïa kano kano ba ngi bishni ïa no ïa no. Ka Voice of the People Party kam bishni ïa uno uno u briew uba kiew spah haba ngi tip ba u trei shitom da la ka jong ka umsyep. Hynrei ngin ym ailad ïa kiba luti ïa ka ri ka jong ngi da ka lynti bymdei. Ngin ym ailad ïa ki nongsynshar ba kin luti ïa ka hok jong u paidbah. Ngin ïa khih ïa kata. Ngim don por ban peit ïa u briew ba trei shitom, uba kamai spah da ka umsyep, uba thied ïing 10, 15 tylli. Ngin ïaroh namar ba u trei shitom. Hynrei lada ki nongmihkhmat paidbah ki luti ïa ka hok ka jong u paidbah, ki kiew spah bymdei, ka Voice of the People Party kan ïeng. Pynshep ata ïoh siew ka sorkar shi lak shiteng. Mutdur ma phi, hato ngin shu shah ïa kine? Phi hun ban shu shah? Namar kata ka daw ka thma ka nang jur nangne shakhmat. Nga sngewthuh ba kam don ka jingshngaiñ wat ka jingim ka jong nga. Hynrei ngam sheptieng. Kam lei lei. Ngan ïaid da ka jingsian. Ngin ïa pynkhlaiñ ki jingduwai. Duwai ïa ka jingïaid.